Kajing sa priang state jong uknyang jingpang COVID-19 haka perthai bada karihi berokawai kala penlong ki board district bad kenjelahi berokawai ban penlong jing pakang pakha kumjuru kajing penjari Curfew po ko West Castle district sibenta ban ajing yada upaj ba nong shnong kathan na kajing sa priang jong uni uknyang shisha kala long ko wai ni kilat ban pelaj na kajing ya jan jing kibriu khamtam hapo sor nong ston ndrai ha brang kane kajing pakang ki babun hi kilong yeng kiladu e kabalagas ni hakaba tangkat tu katne sngi kilama di kijing na kabanta ban pandap e yeng kasam ki kattu katne kilong yeng hakasnong open ni nong ston ki de ki wein pedeng kilong yeng ki ba manta kilama di kijing bat syam sitom hadu kata kata namar kajing du beladu sngi ke jongki kimyola chu ban the de kabam ka sa ka babyang bad hadin bakasnong kalapet e kijing long jing ban hapo kasnong po thau ka dorbar snong ringkat ka executive dorbar jong kasnong open ni nong ston kala jedi ki khandai tli gilong yeng hapo kasnong open ni nong ston ban ai ka jing erap ka bakar ke na ka banta ka jing syam jing ka Jingkyrduh jongki bakim yo belayo sngi shu ha ka bakane kala pawru ka arpo pratrik mentau benai kasnong open ni nong ston ha ka jing lam jong sodar kasnong harangkat kirang ba jong ka executive dorbar ke lelet ban ai du khaw bat ki we pat ki tiar sikite gilong yeng kat bala ai kita ki khandai tli gilong yeng ya ka bakasnong open ni nong ston kala yo ban yarap ki kan thop ka yeng jong bat ku par thong ni ka kong Felina Thernyang ka kong leader wrestling khoi Lepskilin lingkhoi Remy Franklin Shadap ka Yulinda Dakhar uba Kleinbor Sing nong se ka kong Trillion lingkhoi bat ka yeng jong ka thing lingdo nong lan adin jong ka jingkhang ya kini ka public curfew nak nama namenta banyada ya kini ka jingpang coronavirus ka bala Sdang nadu ka absen teri de nipek ya ka jinglong jingman apa snong potau di don gini kilong yeng apa snong jongi di ba sem sistem adu ka ta Namar de ka jingdu beladu singi jengki kimi ala su pan thit ya ka bam ka sa ka ba biang ta jong ka yeng ka sem ka jongki de ngi kum ka doros nong executive member jong snong ila jid ya kini khna ki yeng apa snong apa ni nong ston ba in ai ka jingrap ka kerki quick relief ma na mata ka jing sem jing Jingkyrduh ka jongki bakim yo belayo sinsyu dia namar kata ya kan isi tang ni lembat kini kirang ba jong ka eksekutif dorban ngakumu rang ba snong jong kan snong opon nong stoin so mahaban ni ai kini jingrap khendiat kat ke bangila sa kini kilong yi ya mentahi ka snong ka don ka jing sumutangi kini kena klieng ki bala i snei pala mar kim nan su pala banyo ka bam ka sa ka biang ke jongki to dong ka daw ka snong ka ibit ya ka ban ale ya kani ka man ai kani ka jingram ka ba tang menta sini bat ya ka ba hadin te min sepe lang liyo kenu ni bilang na wepan mangilam na ka jingram raya menta ka snong kat kum ka jing pe jing kmi jong ka jong kirang ba jong ka snong kemut kilong tangki di kena yang kena kili.